Khublei phi baroh ki paralok sa shisien pat nga ai khublei ïa phi. Te nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong nga Ethelbert Official. Mynta ka miet ka long ka miet kaba don bok na ka bynta jong ngi. Phi tip kaei ka daw? Phi tip ne em balei ngi don bok? Kaba don bok ka long ba mynta ka sngi ïoh ban ïa bam ïa ka kber. Kaba nga pyni ïa phi ka kber, bad ngi ka dei ka kber kaba la dep pynkhuid, la dep pynsumba. Te phi lah ban bam direct beit. Bad mynta ngi don hangne peit kine ki paralok jong ngi ba wan na ri ba jngai suda peit. Te ki lehse ki phi i phylla ki dur khmat jong ki ruh. Te ba hynrei ym lei lei da phi kren dei ka dur lehse ki bei pariak. Mo. To mynta ngin ïa bam noh ïa ka kber. Bad bam. Bam, bam. Bam te. Shisma kane chim. Ada pula kadang. Peit ne. Taja nai de kane. Ui, taja kane. Ba. Sngap, man. Peit ngan bam, ngan sngap. Peit mo. Nga lei ba khai ma ba. Kate ïoh phi de ba kre. Peit. Shibun ïa ba kre ne dei. Alut. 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 Mynta alut peit. Kaban kong meshap eh te ngam pat ïohsngew mo. Te ka jing. Rek si man kong ba ngan wan sene mo. Te ha shnong jong ngi ngi khot ka jingthiah. Kaba sngew phylla kaba nga ïoh ban sngew ka jingkhot thymmai ïa kane. Kane ka kyndong. Kyndong mo. Kyndong, te, kyndong. Kane ka ktien kaba nyngkong kaba nga ïohsngew ka jingim jong nga. Don ki kaba kata ka ktien kyndong ngam pat ïohsngew no no ki khot kyndong. Te kaba kham sha shuh shuh nga trai hap kylli na trai ïa. Balei khot kyndong nga ngam lah batai re.